Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 12 haduh ba 17. Ko para, ngi long ki nongkitram. Ym ha ka doh ban im katkum ka doh. Namar lada phi im katkum ka doh, phin ïap. Hynrei lada phi pynïap da u Mynsiem ki kam jong ka doh, phin im. Namar baroh kiba shah ïalam ha u Mynsiem U Blei ki long ki khun U Blei. Namar phim shym la pdiang ïa ka mynsiem jinglong mraw ban hap biang ha ka jingtieng. Hynrei phi la pdiang ïa ka mynsiem jinglong khun, haba phi pyrta, Abba, ko Pa. Dei u Mynsiem hi uba sakhi ïa ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun U Blei. Ma lada ngi long ki khun, ngi long ruh ki nongïoh pateng. Ki nongïoh pateng jong U Blei bad ki para nongïoh pateng bad U Khrist. Lada ngi shah shitom lang bad u khnang ba ïa ngi ruh yn pyndon burom lang bad u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 68. Une U Blei jong ngi u long U Blei uba im. To U Blei un ïeng joit, ai ba ki nongshun jong u kin shah pynsaphriang. Ai ba kito kiba isih ïa u kin hiar krad na khmat jong u. Hynrei ki riewhok kin shad kmen na khmat U Blei, kin ïakynhoi da ka jingrisa kaba kmen. Une U Blei jong ngi u long U Blei uba pynim. U kpa ki khunswet, u nongïada ki riew kynthei, uta u dei U Blei ha ka jaka kyntang jong u. U Blei u ai ha kiba rai tong ïa ka ïing ba kin shong. U ïalam ïa ki koidi sha ka jingmanbha manmiat. Une U Blei jong ngi u long U Blei uba pynim. Mynta ka sngi ai ba yn kyrkhu ïa U Trai. U tynrong ïa ki jingkit jong ngi. U Blei u long u nongpynim jong ngi. Une U Blei jong ngi u long U Blei uba pynim. U Trai jong ngi u dei U Trai uba ai ka kad ba ngin lait na ka jingïap. Une U Blei jong ngi u long U Blei uba pynim. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 10 haduh ba 17. U Jisu u la hikai ha kawei na ki synagog ha ka sngi Sabat. Ba la don hangta kawei ka kynthei kaba la don ïa u mynsiem ka jingpang khrew jin 18 snem. Ka la kdor ryngkdung bad kam lah ïeng beit satia. Te haba U Jisu u la ïohi ïa ka, u la khot ïa ka bad u la ong ha ka, Kong, la pyllait ïa phi na ka jingpang khrew jong phi. U la buh ïa la ki kti halor jong ka, bad shisyndon la pynïeng beit ïa ka, bad ka la ïaroh ïa U Blei. Hynrei u rangbah synagog ba u bitar namar U Jisu u la pynkoit ha ka Sabat, u la ong ha u paidbah, Don hynriew sngi ha kiba dei ban trei ban ktah, te ïa wan ha kito ki sngi ban shah pynkoit, hynrei ym dei ha ka sngi Sabat. Te U Trai u la jubab ïa u, Ko arsap, hato uwei pa uwei na phi ha ka sngi Sabat um pyllait ïa la u masi ne ïa la u kada na ka sem bad ïalam dih um ïa u? Te ïa kane ka kynthei pat, ka khun ka ksiew u Abraham, ïa kaba la teh da u Soitan jin 18 snem, hato ym dei ban pyllait ïa ka na kane ka jingkhum ha ka sngi Sabat? Haba u la ong ïa kane, baroh ki nongshun jong u ki la shah pynlehraiñ. Bad u paidbah pat u la sngewkmen na ka bynta baroh ki kam phylla ba u la leh. Ka Gospel jong U Trai.